The Department of Tourism and Travel Management, Ialehkai College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Ialehkai College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ialehkaicollege.edu.in. Kum ka jingi lumlang jong ki khun samla bat kum juru ki nongilam jong ki santali ki dorbar Synod Khasi ki bahab Hapoh ka raj Marngar Hapoh district ndak ba penlong ye ki jingi Ialehkai football na ka banta ki samla jong ki santali ki Synod ya ka ba menta ka singi labu ya ka jingi Ialehkai football final hamadan jong ka Synod mautunum ye kene kelompong Ialehkai football lapan long dak ka jingi tre borba jong ka senjuk ki samla san Synod bat kumban syukdo makini ki santali ki Synod ki bahab Hapoh ka raj Marngar ka badi ka raj ba pentelun ye ki kamri kamraj dak ki jaj penriu Marngar ki kentup ye ka Synod Nongpoh ka Synod yo maulong ka Synod buda ka Synod Umjarasi bat ka Synod mautunum haga balawan ro ban kersian dak rang ba Synod bat ki nongilam Synod jong ki santali ki Synod ka balong kum si benta ban lumlang ya ki Synod Khasi ki bahab Hapoh ka raj Marngar kepada garaj ulas senjar dausim bat ki lengdo ki bomdei na gajai penriu Khasi ya kini ke jingi Ialehkai final lai khun hapadeng ki rang Ialehkai ka Synod mautunum persya ye ki samla ka Synod Umjarasi bat hagane ke jingi Ialehkai lawan poi langru ki samla kenthei bat cendrang na ki tigar tali ki Synod ban kersian ye ki samla Ialehkai football jong ka Synod jongki bat mar ka jingi Ialehkai ka long ba ye khaj ba hapadeng ki artli ki kenhun ki balala ban ye thep marshikol lapan long da ka jingi shoot tie breaker bat hagane ke jingi khun tie breaker ki samla ka Synod Umjarasi ki lala ban penrem no ya ki samla Ialehkai football ka Synod mautunum kum ka jing pensilore ki samla lai daga khusnam kepada kosong pisa ke khatsan hajar tengka segi Nongjop bat 10,000 tengka na ka bentagi puan baar hagani ka singi lawan ru ban sakhi ya ka jing Ialehkai football da chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba pania sing sim kum kongsan ha ka jing don lang jong ki we ki noilam kentup ye kong Magdalene Sokumi Molong EMDC ka than ha ka jing don lang ru jong ki laingut ki MDC barim na ka than ki bana pedeng kine arngut ki de ki CM barim kini ki CM barim ke HDC ki kentup yo ba RR kensai makdo baru ba CBCM nang tau ba don kupar sumeru MDC barim Komsning constituency nalor ka jinge don jong ki nongilam jong ne kan hon ki dorbar Synod Khasi ki bahab Hapoh ka raj Marngar uba CBCM kumu chairman baru Dr. Kamailang Nongmali kumu secretary ka dorbar u Khasi san Synod uba bad hok Nongmali urang ba Synod ka Synod mautunum lembat kiwe hagni ka singilai don langru u president ka seng KSU Synod Khasi district unit usamla federal kharkamni nang tau chairman ka senjuk kirang ba Synod Hapoh district uba BB makdo lembat kiwe de
kam dei shu tang ka kam Ialehkai kala dei ka kam shisha namar babun ki Samla Khasi ki bo bleu la aisap lada kalong kanu ka sporting activities ka baki kidon ha kanu ka bynta ka baki kidon ngai bakilanang kiu ngawan na ka constituency Maurin Keneng desi ka constituency ka Shnong ka bakum mapi shane ki bangi hadu nyu pusan du prapo na ki Nongshom Shnong ki dangde ki Nongrap Henry ka jingmi ki Samla ki kena menta ki badan sap hakia sports ki pair ki activities kala kiu bha but kamtam ka football kamtam ka cricket ngakan ma we Samla kentei iba mi khmat ya ka state Meghalaya haka cricket mentai don shabar but ngakeli kat nu iyo haka shibanai yong kumban phun Nongpoh hajar katulok ka jong i de kani kam de shu tang ka kam Ialehkai kala de ka kam bangin la ban pe ban khmi ya ka yeng kasam ilala ban kentiu ya ka yo ka kot jong ka Shnong ka thau jong ka jela bat jong ka ri hibro ka we namar ta ka daw ngakentu i phi ki Samla ki badon sap hang ni ka kam ngakentu i phi ki kme ki kpa ban ai kalat kalenti ba nakalyang jungir kum ka sarkar ni persyang banwanra ki policy ki program ki bapiang ki jingmentoy ki bapiang ki jingerap ki bapiang ban nang penslur syusyu yakini ki Samla ni ki hybrid ki badon hakisap Ialehkai ki baper ar ku prasne menshwa so ka banga kwa ban pin kanmau yalade bat ai lang yepi lagamla banlong uta player habang Ialehkai di por menshwa hoi kadon ka jingang nut bangalong taurang kensai player uban mi nakajela lan nakadistrict hanrei penban ngalong ta unong ilam ban syakri nam ta kini ki khun Samla awan na kalong ying kaba di ai ka mensim banlong utaurang Ialehkai uban lat na baro ki jingsniu awan na kasnong ka baai ya shibuntli kita ki banlong supportive haka Ialehkai football nani ka Ialehkai basketball on ngaso dapram shikade eru ladangi pejpat ya phigi khun Samla ki jongi kabangi ilami now stem pau stem balarangi sngap ya ki kren jong ki breu na ki por shikiwei ki rinsan yong bato pila bayalong no kita ki player ki Ialehkai bha yomi na ka jela la jong pila pan ya pau Hapoh jong ka I League pila pan pau ka Indian Super League ring aso ban ai mensim shapi ki nok Shnong jong baro sant league Shnong balai gi namla manora ka I League lane ka Indian Super League hangne po Shnong ka thau ka jongi